Hato kam dei ba U Jisu u wan 100 da kane ka snam? Balei u khun langbrot ne u blang ha kito ki por ka jingpyllait im ïa ki khun Israel un shu shah pynïap, shah pynmih snam, lada ym dei na ka bynta kata ka niam ka rukom? Bad la syang ïa ka doh jong u bad la bam khlem pynsah ei ei haduh mynstep, bad la bam lang ruh de ïa u kpu khlem thiat ha kata ka miet. Kum une u langbrot uba tlem, U Jisu u shah pynmih snam. U la aiti da la ka mon sngewbha ïa lade. Da kaba u shim ïa u kpu, u la ainguh ïa U Blei, u la kdiah bad u la ai ha ki synran, u ong, kane ka long ka met jong nga ïa kaba la aiti na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ynda la lah bam, u la ai ha ki ïa ka khuri, u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai ha ka snam jong nga, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi. Lada U Jisu um rung da lade ha kane ka jingkñia, um shym la kynnoh ïa kitei ki